Kaktian Jong Blei ke bangadon pan Wanrap ke ke step kalong naga kitab ke Jong Joshua kalong pasan ke dekat ke bakandai. Iktian ki ba ong kumne. Dia utrai ula ong hau Joshua hakane ke sengi ngala Pyntyllun no na pi ke rain ke Egypt. Namar kata ula kerteng kata ke jaka ke Gilgal hadu banta. Gilgal ke bobot Pyntyllun ya umau. Hapdeng ke jing syaring merau ha Egypt. Kanam, kaburam, ke jing suk, ke jing kemen, jong kikun Israel kaladu no. Kidon hapdeng ke jing leran ke bakrau. Kidon hapdeng ke jing kuslai ki umat ketang ki babat ban ke jing iam ke jongki. Henry ke Blei ulong ubayai ne hakabai bat kikun Israel uan ban keren hau Joshua ong mentah ke segi ngala Pyntyllun no ya karain jongpi. Parlok ba ye Blei hakani ke segi ruun le kumjo ya pi. Don le se na pring jongpi. Pi don hapdeng kita kijing kijing yale kijing pang kijing stom kijing dok kijing kerdu. Kijing kerni lani kano kapop kabate ya pi. Kan mau ngidon ya Blei ubadon kabor ban Pyntyllun ban weng habong Pyntyllun ka umut uda bo no sajengai ono mlak banwan pai pat upen kan riak no taulong Blei ubangi syakri ladang iwan hakmat jongbu ladang iwan daka dok not barok ban bu ka jiksania hau ula ban le kata pikan mau haba la saknar pnai u Jisu la tep u Jisu ha kajing tep bat ka Bible ke yathu yangi ba u Blei ula Pyntyllun no ya umau khang ha kajing tep ka jong u Jisu ka bakren ya kajing job ka jong u Jisu ya kajing yap kajing job ka jong u Jisu ya kani kajing tep kajing job ka jong Jisu iki bor kajing dom dakaba Pyntyllun no ya umau khang une ulang ucu Blei ubala Pyntyllun ya une umau khang ka jing tap ka jong Jisu la ban Pyntyllun ya kino ka jing ka jing em jong pi ula an Pyntyllun no ya kano ka jing khang la ka jing em jong pi un Pyntyllun no ya ka pop Pyntyllun no ya ka jing sitom un Pyntyllun no ya ka jing duk ya ka jing kerdu ya ka jing smau marwai un Pyntyllun no wat ya ka jing kerni ya ka jing em jong pi bu ka jing shania hu Blei uba em u Blei uba krau Blei bala thawe ka badeng ka khandau u Blei udon ban Pyntyllun no ya kanu karain ya kanu ka jing ya kanu ka jing yale ka jing im jong pi u Blei un ka khu amen.